ban itu ialah kinong nikmat haka election manwan ukencat syai walam shepi ya kathup tip ialah kertong Kong ning shop ni kwak ban ai sho ka jing sungu ublei bla pli ni ka la bingin pe haduk ni ka kinti te nakaliang ka jong nga kom candidate ru nga abiang ka jing kitbok ka riang ba ka jing sungu ye phi ka kinjat sai ka bla kloi ban le ni program nga so thu ba ka di ka program ba fili ya ba ka i candidates kala along no kom karensan ingi candidates ingi kertong bangin pun sngo ya ka thong ka jong i ka bangi wan cha ka ni ka election nga ade yun nong snong pura jong ka snong or kaliar ti ban abat kom skati snong ru jong ti snong ka bangi penwander house nam arjar katsa ka babar skata kitip kom ka bihari kolni ti ka snong ila yo sanat no cm himamelim ila yo ka certification ru nak dis council ba ka snong ka hap apo ka jingkmi jong ka khasil stan mis council ba ka hap apo ka perman jong ka 6 schedule ti hadu mentar nang bat di kom skati snong jong ti snong ki setenat ini ya kerkom penyak renti ya kam snong te tai kedika introduction ke jonga ifi HBD ba kanika 14 pentong kra constituency ka bakongsan e bang apoi sya kanika rensan te kalong bangi kwa prat ben empower ya ki youth te ka team ke jonga hi kedika tai youth is power ngi kwa ben promote ki youth boro arbenta HBD ba ka puli kadang ni ba kaliang ka sports te HBD ba ka puli kadang ni hatu kesengi bangarung officially syaka political party kabangan yakon haka arhotrik nailar August abjar kuar ngala de prensai ba kathong ka jongi da dengi wani syaka bor hi kade bengin penyu ko ka college kaban kita ya ka education requirements jongi kena ki bon naki longyeng ki bakham jenjar namar bangi suthu hi ba hangni consensus jongi bon ki kena samlahi hadin ka class 12 bon syukla drop out no umde ki mla ka academics kadang ba kalong ba ki kimi pa jugi kimla syuman kersa ni ki ba kinlej puli khamsa jengai na kanika constituency ti kembangan syu anu ksa sibul ada kadai ya ki kun samla jungi bikin lej sadu sepol lem khra ti college ki bla pona lem khra ti hot ya ta ka bai college ka jingkhen ni yo ba ta ka bai college man ka banai ti nrei katu ka bingilot man ka sngi ya katu kan bangi ngim yo ka jingkhen ti kata ka di ka daw ba ka lo setback ba ka bo ki kun samla jungi bikin nom la syuban ya hadian jongka kelas 12 dia kata ka digawe te kabaar pada ngi kwa plat bengin promote ya ka sport sector te apa dia buat kene nadu ini ki arsenal ngi promote bahi ke sports kan ksa bakong san ka di katu kamadan nanti apa or kaliar ka ba ka syusa bottleneck beras kata nomor nitip i bakadan ka court case tu kamadan te da ka jingerap lem jong honorable deputy commissioner ya katu ka petition bengi file te ipun snolang hi ya bro angut ki try mo ki bayah kami tu kamadan ti ka plilat plilti ngi kelong babro angut i ki custodian jong tu ka ground ki alat ngi bangin penan kami tu kamadan ti dia lo kata kanong rem nakaliang ka jong ngi ka sam khamti ngi lai pen bahawa itu kamadan ngi lai promote so many tournaments ki tournament ngim dapat tan tangi kena ki bahya hendrai mentai ngi ya lang seduk ki grassroots ti mana kani ngi dang yarap ki ya tu ka young age football academy ka banang pot nomor song bakin yo ban penyak ya academy jengki na mentah ki kena age group ki bandu ndu snam hadu ka khatsan snam bat kaniru ni stress bai gitu ki longi ki bawan na ki bakham jenjar ki yo kot mar bangi shim very minimal fee structure ni shim tang like spa ha shi benai te kata ka dikawe te mentah ngi la introduce biang saya kanika under 15 kanika under 15 football tournament ru ka debit bangin promote ki hap ki bedet ki jungi te kalong haki arbenta kenang balasa andai ki la poi ta ka jinglong sama jengki kinlong ki babiang hakaliang ke sports ba ka juru hakaliang ta ka puli dang lie ke bangi ngi pen kre ta college la dengi wana ka buat te sakawai pede na lor jong ki empowerment jong ki youth pede kawai ka bangi i kalong bana do ka lockdown ngi yo ban mat ek tu jing e jong ka lockdown ho ngi suthu i ba ka de ka sin ka beningkong bawan kum tu ka jinja hagari bro kawai te ngi i hagi tu ki protocols hagi tu ki kendon mo biki bu atau ka covid-19 ka sulong ba teng ka su along no ngi pa ba ngak jani yak tangan mo de su pengin yak no tu khlam re ka kombu jungi tu protokol sta poin kata ka situation ba ki pa ngak jan poi sa ka jing yak tangan de ken ma ba apa deng tu basa kasian kalong ko maplilat plinti ublay na jrong hi bengin yo bani pli tu ka sa farmers market ha bangi yo ban
ai lat lang ye kini kinong rep bikiyo bikinon ra ikimar ki mata ki jongki berkumju kum mengiru kan bingiyo ban penbet penbiang dia te habade berkani ngakwa ban ai ka jing sungu ye ki perlok de jong ki badan hakalat patai kebor ba dimki ki belam menga ki jakarep leng-leng ngi poi ketika tendro ngi poi kat melima penti ngi poi kini ki jaka ki pakadu ngi poi kani jaka la jong ni ki nong song dong kadiang katu babun na jakarep te ngi suthu ye jing e jing nong rep aju katu kapor kalong ba ki jur ki chap jong ki ber khoi ki long bikin jadi ayo bikin ya penya yo yang tak jur ki jong ki ka shlong ka jing e pada ba ha tu covid-19 pada kadang ka jing sha khang ya ka yo dilang ba ya kan ni ka yo anjeli te bangin birap bikin nong rep ta ka benta tingi la shuyo bani pri na dak tu ka sampam ti farmers market but ha tu kapor ni syam ba hapdeng ka saw kasian hi kum ki pat ba kum ki briu hi ngi me be bangin thit i ropong perthai ngi me be bangin thit i jani ngi thit i juti ngi be ni kong do i kabam te kabam sakot do ki kendong konstrap jong ke serselong kinong rep kidan ke jor kidan kam pada penya yo bikin yo penmi ya ka bailut kesan ke jong ki kum ka bai sembai ka bai dawai ka bai lu ka bai skul khon ka bai wai yeng tingi pada ki basa seru jo i ngi dan makna ya ka saru man syong no andre kidan kam pada em ka bam te ke gitu bengi yarap ka por lockdown kalong ko bengi kendu i kinong penmi ba pada kinong tangan producers pada consumers te shwa jong tu idan pada itu jingirap lem ha ka bedai ba tu ka Meghalaya Joint Action Committee on Commercial Vehicles ha ka ba ngiyemi lang bat ki driver taksi ki driver bus ki try jong taksi ki try jong bus bangin kentulam ka sarkar long ka pala bakan kam penhap dor no ya petrol te kemencepun kan mau yang ni te sisngi nga khang hi ka pom kam kadak ka jingkersan ni ka tu ka Meghalaya Joint Action Committee on Commercial Vehicles te de lor kita kinong rem pen kala shuyelam na kailam no ingi sya kanika rensan begin wan sya kanika election te bakwa pensay hang ni nomor bali ngejit pantorong kra konstituensi ru kalong ba ki plangja ki jongi hi ka business ka jongi hi para kai ka dono po pantorong kra konstituensi bat ni tingin numla swiru bangin ya riet ni bangin ya pet na ki pat ba jong konstituensi te bangi ya konstituensi ru ka bakongsan e kalong ba ngim juben ni ki candidate kata syo ka beningkong bat ka baar ni pengi bitang ka ideology re jong bat nakaliang ka jongi hi ngim judan kata bangin overcommit sikipat ba bangin kular ya ka bam na long mar ngasi ya keren ni kipat ba hi ba kai ka ba ngi keren ka palong very factual but bangin kular lam liar ka beneng ka kendo nakaliang ka jongi tingin numnut mar ngi tingin numla hi ban ri kipat ba mar ka business jongi ka download apo pantorong kra constituency te de lo kata nong rem hi ba ya ki issues ki belong very factual but belong very believable bro ngi tip ba kum kinong mikmat hi kalan ka baha mo ni ba ka scheme ba arkoro chitang ka system mani we piwe MLA kiyo te hawat kata ka arkoro chitang ka system ka di bangin penbiang yak umbam umdi ni penbiang ka footpath ni penbiang ikinalang ni penbiang ki lights kilinti ki singkit te nakata ka arkoro chitang ni sok ba ban mitigate yak ni konstituensi na maro pentor pra konstituensi ka di konstituensi ka berit ka belong compact hawat nga sutho kata ka arkoro chitang yakiwe ki MLA ban syong no akiwe pat konstituensi kan kamlong challenging kinjat nomor buri konstituensi di ki bahe bayar ba ke area ndai ga ni konstituensi jungi yang ni di konstituensi belum very compact kan kam jenjar ban job tambala da fi wan ka buat kasuk pada fi pin train nomor ba kat kam jing stu jungi lagi nang ban penan kami aku sistem ya kasi senam hi ya kan ni konstituensi ada ginang ban pin ikam kasuk ba nomor ngati ngaya bi ka simple mathematical calculation gidan briefly gisno kadan ka mopat kalang karding mingi ka lum siap ka golf links ka pentarba bat ka nomon song ten rif nong na dangila pan te development man ka snam sapolak ka shisnam ru henry sen saw ka dang long arkur sapolak mo ka tamam sikti sapolak ngin yo pani beda sikikam ki berit beria te katai ka de ka jingwan jonga ka ni konstituensi ba ladangi job ka basok ba ban train it's pure simple mathematical calculation Henry udang na dagila pan development tang sapolak ka system ya ko wi kadong ru Henry sen saw kalong arkur saw timot kalong arkur sapolak kitang tam stage sapolak pada bangin yo pan mitigate pada ya gitu ki jeneng kam ki berit ki beria tai ka jingra junga bangan rung syakani ka jeli jong politics bangan yakon nak pentor pra konstituensi ada brai kam menswa teng ada ong ru ba capital party ngin sejit anda ka poi ka por ban ri bana syo election kata hadian bingin aban suthu shwa ya ka demorfi jong ka konstituensi ya ka jinglong jingman jong konstituensi
bat ka baar ka long bangi hap ban so thu tat ya ka e ka jing dan kam jong ka constituency te hai ni nyu bnai shwa bangan rai ka tiket bangan dong ka shwa bangan rai bangan dong ka TMC ngila ya shong bat kini ki long kami te ngi so thu I ba prapon na ka shispa I ki brio jong constituency jong I ki de ki bawan na ki tiki middle class ba kini ki BPL ki below poverty line te ki below poverty line ki long kom ki tiki nong sajan nong ki nong belas ngi ki nong trimestry ki driver taxi bat ki nong rap ru ka hap lang kan I mo te anda ngila isyong ba ki long kami namar pihak ban so thu I bangi kirang ba ngi sudetan ki nong kamay ki babujai nga sem tiki di ki long kami andai play isyong ba bat ki pensungawi ngi ka jinghiran jong ka pertai ba ka ki ba ki balaman singi bam demit ki mna shaban kardan marbale ka ki dor ka marba mardi ki dor ka gas ki dor ki penyang syarat ki dor ki sabon ki dor ki penyang ba kini ki di ki beret tambah ki ba kongsan na ka jingim ko jongi ba man ka singi te kada bali ba ka penlong bakin ki dor kini ki marba mardi kada I ba sang government ka raprat ya ka sang excise duty na ka por te nadu tu ka por bingi ki ya ka tu ka patrol isyuru ngiing na dabi ilpai kata na marba nga kamau hadin bingi ai ka tu ka statement na kaliang ka state government ki roll back ka tax jong ka magila value tax jong ka MVAT ndrei ka tu ka sang excise duty ngi ina tu ka por ki ra bita tok stop te bingi address pade kata ngi dan kam na kata ka political party bingi long freely bingi la banyak keren te dangsyan man kani kla impose GST su khaw ka dot ka makhon pat ya ka panir te pisu thu I ba ka jate ka de ka mean staple food jongi ki khasi te sisin me pila o khajna yu khaw ka mo pila khta bi direct ya jakpo jongi ki pat ba te ka experience na mga train so government approved wholesaler ru ngim judan kamban si tax su khaw number ba khaw kila categorize bi kamu mean staple food jongi ki nong India te mo rice, wheat, barley and flour. Kau krai ko bat kini ki ata moida kisah categorize kita ki mean staple food jong ki nong India. Te bat mulai ru ban tax kita ka iki mean staple food jong ki nong India. Ka sulong ba mana kani ngai I sarkar pedeng na siti kla impose GST 5% yu kau. Te bamut ba kamar ba mardi kador jong marba mardi kan sekiu bat kam tamli kau. Te ban address pade kita ki ngamla pi ban address na ki political parties kada na ki MDA government ngala ban address kata ki tang nak principal opposition party ka balong munta ka di ka TMC chunong congress de lo kata kanong rem te officially nga join ka chunong congress ka portrait u August ajar ko ar ana kalyang jungahi ka sulong bapet ka mangala batay pi mene baka pentorong kra constituency ba jinjar ba bingin yakon na marbangi sutui bangi hapan yakon ya arnot kiraba jong kami geria politics kata iba elhek ba PNCM hawak kidan lang sikiwe ki candidate kum jing iba roki hek iba riman besai mot bat iba jumalak harbikiu te nalor kini kumbang pensai pi mene kita giri orang ba arngot mah iba Alexander lalu hek bat iba pensan lang sim apreng jing kila dep don sa hoteli kisnam jong jing sakari pat ba arpsan snam jing iba hek bat katsan snam jing ba PNCM te nakaliang ka jongali nga brombe ikini berangot ikirang ba haka jingpek ka jonga baro arngot I ki leaders in the own rights tamba ka sulong ba munta ka kanti ka patron kra konsensi la don kamo MLA ba kam kana katahi ki di appeal basa ka weru nga hap iban personal ni ba pet ka election kala jan mentala da sipongot ki candidates ki don panikon ya kani ka election ka ba kumingi ki pat ba bingin jet amar ba haka pod election te baro khoi ki bastana sudah baro khoi ki pinila la kanong rem ndek ka bang kintu bedai pat ba kalong ba pihak ban suthu ba mana kani hiran jong ka lockdown ha ka tu ka jing tenjuk jong ka lockdown pihak ban kan ma ba kan manu ba mi sakmat tu ka lockdown te katahi pasa ka we ha ka bedi ba consensi ka jongi si ut ba ya kani ka jing slay te ha ka bedi ba kani nga track ba ya ka we ka project ka ban pot sang government ka project jong water resource department te kata kerteng jong project ong ka dega flood control and flash floods along the banks of Umkraan Serpi rivers te estimated cost of ni ka project ade sa 4.5 crore pat nga sotho I ba kajing tumu jong ni ka project hi am tang bakan sushna ki retaining walls na kitiki road ba henrei ki kajing tumu jong ki kanong bakin yali ban pan khoi biang ni ka wa mkra bat ka wa Serpi te nalor jong ta ka retaining walls as per ka DPR hi ki pen I bakin sa shna ki ni ki STPs ki sewage treatment plants kidan arbanta kawai ka di ka community based STPs ka bala ban penbiang naman ta sa spa
sospak teli kilong ye but kawai pada kadi de mentai kini ki small scale STPs like pos apo haso kilong ye itu kindai bi itu ibenta ju ni kira santia itu bak nong riat itu tebat katu ka community based STPs kindai bi ni bayo ba ya kamadan tikani ka scheme ka benefit lang ye ka patong kra constituency ka benefit lang ye ka not long ka benefit lang ye ka mulai tika kentulah ni ka por bangin hapan ni track lang ket mo te umdai to mga nga ai lang ka liberty ki candidate su jong constituency le jong candidate so gini ki constituency ka bakani ka wang khra kaya nomor ba ka jing temu jong kani ka project i dalor bakan kita yang kata ka flood issues ka kwa pada bandilef ya ka lost glory jong ka wang khra ba ka wang serpi ban itu ialah kinong mikmat haka election man wan ukin chat sai walam shepi ya ka thop tip ialah ki kertong